Executive Committee jong Kasel Satanabas District Council hapo kejinglam jong Chief Executive Member oba Syamberlang Renja ki Executive Member bat kejingdon lang Chairman kagi HDC oba Strong Pillar Harjana hani kisengi kala hiar yodo benia kendu ipaj ba nong songyo ki bedai kinong di jingde kamtam highway day bat tu ki bala wan di chur hayau dilang nakaleng kinong songyo kila pensngau syau CM bat ki dekhot jong ke isi ya kijinge ki bakia kendu kumjuru ki nongrap ki bawandi jingdi khamtami ki marep jongki ba kumno ki mar jinge ha ki jingsha ot kilo ha ki mahajan ha ka ba ki ot 6 kilo na ka shipho kilo ki la batairu ba ki jingot kilo kadai na kadau ba ki don ki mar ki baput ki bahaban bread na ka ta kadau ki ot ya ka 6 kilo habai keren bat uiem ba powel soklet lai thu ba ha ki jingle jurip kala yo banya keren bat ki nongrap hakaba kilalap ba kinong di so sa wat kubi kadon kijing sa ot kilo hakaba kadon kijing snautu jing modlang hapdeng jong kinong rap bat kinong ten nakaleng usiam habakaran nagani singu loong ba kijing wan jongki hagani step kalong ban snap ya kijing e kaba kinong rap kimat bat ban snap ya kai kaba kinong rap kipan baw long mahakini ki kindet sngi ka council kan sakhor kijing elang ya kiseng nong rap ban yakren halor kani bat ban snautu shu haswa banyak sa council jongi ila ya penbaik banwan jengo dengan ka yo delang ini yo dejur kana ka yodo te ka jengwan jongi hakane ka step hadin bangi lagi kuntu hakala pathai kobor ya ka jenge jogi ngrap apa kini kenduk coba sekan sela bakla mi ru katuk ani kamat ka ba dei ru ka dis council ke jongi te lain jongi hakane ka step ila penbaik lang ne ka yang ki IM bar katuk kanut ki MDC na yo banwan jengo ban sutko kejengwan jeng yang ni om ban yu bangin sutko ya ka daw terai ya ka ka baki nong rap ki penpau ban sutko ban kenduk ki nong dia ni ka jaka den ya kaleng jungi wan hanget tan man ta itahi ban ya sutko lang ya ka mar bahagi ni kinjat sengi ya kaleng ka nya lagi juga aku mopet ka yo ka hat na sakhot ya meeting ya ka sengi nong rap ban sutko kham bahai shu ka baki ki angnot na ka benta ban pen bahai ka baki ki kwa tadi ka jembat sikit nak ni ngongka ke bang gilap ni mah bang ya kendu baki nong yong ni lihat keren lu ya ki nong rap ki bandi ki jur ki jongki bat jur ki nong thiet ka ban kong kalap bang gilap kalong ma ka dia bat ki jur ma kum so saw bat kubi kadon ni kita ka jengot kilo ba kata ka jengot kilo hau so saw bat kubi ka dei ba kadon ka mutual understanding dia kadon ka jas foto jumut apa yang kinong rap bat ki nong thiet te kita kajing suju mut kalong ba so saw bat kubi ki di jur ki ba laban pot kloy te haba ki nong rap ki wan hang ne ki sayo tu jur jong ki thau ka kilo komot ki thau shoy ka kriak ka jong ki ka kilo so ade kata ya udur pat yo so saw bat ya kubi ki pisong dor kat kum kajing long jo market ada de u so saw don ba khampot khandiat mala ki 8 kilo kat kum kata kajing pendek ki jong ki ya kubi ru kalong kamjo himta namar bau de umar ba laban pot kloy hakajing suju mut jong ki nong di ba ki nong thiet 8 kilo kat kum ka jing don kita ki labnong dok ki bala kham sni ki ma kata kadi ka bang isyam ka e ka bang isyam ni ka kan berki kemamut ka don ka jing su dimut ye ki pat ki mar ko kajar kum kajar ma ka jing 8 kilo kalong ningkong ye ka kriya mo ye ka kriya don ki ba ket 6 kilo don ki ba ket 6 kilo kat kum ka jen ka kriya ka jong ki hadim la dapat 8 kilo ye ka kriya pat ka don ka jing 8 ru saya ujur kemut yo kajar tinggal ya kelima balai pat hadim ada ban hadim ada ban 8 kilo ya kekria bali don kampat ban sia ujur kai ke bana kila knong khit ki ong kum ne mos ngak ma kane kai ba kinong khit ki ong ba ni thiet na kinong rap sebun 10 kilo thit lam samte thau be 10 kilo na kin na kile di na kilan juki pat gidi khutia kum ki di 10 kilo 8 kilo lai kilo kum ta ter ken te man la ka kilo ba ki di ong no ki di 10 kilo menta haman baki di kamta kamla ban long bakin chudi uchubiang bek tek tu jor undon bek tek 10 kilo la ban tam mo san program ne 6 kram te kap mana poi kita ke san kilo kamu buat ula dunano teng ton san kilo kata di ke bawah ong kinong thiet gain kena kilang joki nong rap ki pen pawi katahi kada kadon kata kajing sutu jumat apeng joki tenrai ki don ki por pat ki ba hapreng ne yone ki don ki beri ki ba sutu ba ki don ru ki ba chem kabu ila ban sutu hande kinong rap bakin thiet ki ba bha ke jinglong ki ba snuthu ya ka ka shon jong nograp ki don ita jing ya pendek para jongki ne ki don pat ki basim kebu te ki bambot
ki ada dai ban nak kasih 10 kilo ada 10 kilo ada 10 kilo ada umar ubah seniru ada 10 kilo ta ka dai ke ba kana kilang jongki nongrap bagi ti yong ni ti halo kini ke jing sngo gujongi kemal ong usi amatan nak kilang gujongi kin sa wan ke seng jongki nongrap ten dai ke ka ba ni ma ban si ong ba angin pendu no ya ka jing 4 kilo kamla ban long kata mau kemungkin pendu jon kilo ba kasang ka khiate don umar ubah seniru atau apa dengan jing dia gujongi nak kalian juga kansel gijing ye sia song perkhat bha bo ye sia song perkhat bha ke ni ka kam begin da le bini abham de bangin sia simrai kerki dan kibu ong bak adon kata ka aja ke sebanum siap 4 kilo ndai bagi wan hang ni pat ni sotu ya ka jing bat ka jongkin nong thir ka por bat njur ju ke nong rap ti kemajulong hi ki yo ki hat ke jongi ki yo ki hat ke jongi da kalong hason ni kandong ka badon kam kalong ka jing setu jumut mo ka jing setu jumut apa yang unong di bat unong thir nada kata kadon di situ jumut apa joki kan non su guna ke jing dan rei ka ka wipat ka bangilap akan dikasih bang yang dia kalong ba kin de ki nong thiet ang de ki ong ha ka por ba umdan uphan khasi ye thiet phan na udkhar pat udkhar sha ban 8 kilo kata sha hap thiet ba do san phau bai te ya kata ngi sa kambong siam ngi sia song na kalyang jing ka jese konsil ngi sia pej inwat kata balik kalong pertama mentam ngisyakan lumur mandi bagi ngim sotu bha kadini em kata ngisawat ne ya kata ni keling session ngi japat bha te ke ka bangin pek le ya ke ba tamo kham da pek sila khamat yenoru ngin pek lang ya u nongrap bu ko kopor ya kinong khayiru ka kopor ba kidi ki jongi hi mo ken ya em lang ken ya be lang nam ta ka dikati kayo ka hadi ka ta ka ya be lang ka dikati jongi kan mdon ko ka jing le sila khamat ka liang jongki nongdi kinong khiru ndai ni ko ahin jongi man pek ni wan ni omman pengyut ino omman ya sya ino ndai man pek ban ka ju kinong rap ba kinong khiru ka kopor ken ya em lang ka di kati tadi kata ka 4 kilo hadi ba apa setekan kira asna ki rules ba ya kini ki rules na kalang ka council kala pha asya ka state government kemajulong hi ka ban yo ni ka state government te ka shong ka state government ke ka skon no kan munjur ya ta ki rule ki asna ka council pada kala munjur la kala biang ya kata ka jipsna na ka ana ka seperti seperti kami ya kata ketika an bersana na kay si repeat kalau biang bagi ni job inde te kami ni jing ngata ba ka isi kala pe ya kata ba kala pha ka state masuk kala biang ti na kala jungi ngi pa yaman pe bahai kata la ka biang pat biang tadar kampat biang kin don kiamen ban in afsha ta ka jing munjur ka so ka jala ka ong ka biang kam biang kata la ka pha ba di bangingen amen ban mun fai kiru ngin le ya kata ru mo ka jintro aja menteri ka de club ni trilang atau ka diskusi club menuhi map ka bi trilang nam ta ka ba ka miat jing nograp mo ki banograp gidi ki bi jungi hi ka khai pati gidi ki bi jungi hiru ngi nyatre pat menur mo kata ka jing ya trilang ba ong ka state government na kalang minister ngi club ni trilang kata nam ta ka ba ka miat juki beri jongi hiru